จังอูกับพลาแกันรัดได้มันงาแกันปะทะยามเมมันตาแต่จริงอีบาจิสเงาแลนแต่ขมาดว่าผู้ซ้ำคีอุดาอองคนบ้าอีจริงไอจอมพีกับเป็นกอดฮีSa sinpan ngipriang sobhay piki pravangait bagi parlok ki baju ngap ia kani ke khubor mana gamit menta kani gamit ke bapra but ngingit skam bau blay undurang kat bat ni iwe piwe bat piru kat ba pisha skor exchange jung blay bangi ke paru ya pi bapinya weri ke parlok jong pi bikinya ngap lang bat pi ia kani khubor kabadan kam bar shwabing sedang minya pandemic kli kabi duai tongi duai Iwan akhmat chome ko pajing babneng 16 pat. Banangu eme ne kabanta ka jingkar Khubor. Bagijing e bagijing snake jome ki ma the akjim jongi. Bat ngi kerparu eme menon kat bat kane ka jing sengelap. Tengba ke YouTube bat ke Zoom. Kerhu mame agni program bai Khubor bar khoi ke bios ngau. Ai bagi ke bar khoi ke bios ngau ken long na kabanta ban pensan ngi. Ha jing re bat me bat jongi bat me ublai. Don Khatduh bat inokren evangelist Amri Lindo kabia same kuting gejongme ini baro ibutingi panang teng Jisu amen ini pulis dang hani por ya ka pangila ban syam na ka kitab im ka banangkong kalanong ka ba khatpra ba khot ka ba arpuai ka bangkum ni te haba u elaja ulawan hajan uta upai ba baro Ulaong, second opat pinyang lingo apdeng ar ki jingmot. Sajisten? Te habau elaja ulawan hajan utau pai ba baro ulaong. Second no pinyang lingo apdeng ar ki jingmot. Baik kini ki jing pule ki beli pule mentantu ai ki long ka jingkerku ban ngi siok snyo khambha ya ka jing penyar halor kani ka jing pule ke bang disipule mentan bagani ka poin IT no e ka porsha ki prabnget jong ka balang lapalang bakin shem ya ka jing yalam jing ruai bat ka jing ruai kerpang baru baking ruai ko boleh sipon sa simpat ngi yang skumphaya pi baro ki bapet ya kani ka KJC online crusade bat kumshi benta na ka jing ruai ya ro yu blay ngin yorwai kat tu kat ni teli ki jingruai bat ngin pai syaka kot jingruai number ka ba arspa sau pun rio yaro ya ublay yaro ya ublay ba u i e yangi u ai la u kun yangi Sila jing im u
ya phai pat shaki ko jingrai ki jongi ka number ka ba shispa phraphue ka khirdop dangring hang minta Bansdang ya ka jaseng ka jongi tungin pai shaki kot jingrai ki jongi ka number jingrai ka bah nyo paulai hadiang pana.
nginya pai shakijing tuai. Ko kapajing bab neng ngeng hoi me try. Pamela ai ngi gini galat pangila banwan try man mani bat pendan berom ya ke kerti kapakut ke jong me. Akani kapar ngeng ngo ime pamela rila sumaringi lambagi sngi kepala shidin chungi. Pat kam tam try melari la sumaringi ni jimajim sao. Pat kijing pang jishtam try kepala kendreng ni kepertai. Kubleshi bun ko try majarap bingi try bangin long kita ki break ban sungu ime. Bangin so tu try bade daga jing ri jing sumar ga jong me bangin la ban yeng hani kapor. Kubleshi bun kam tam try bamem ju eno ingi wala bun sen ngi ha bangin kalon shakapam. Majarap bingi kam tam try bakum ki khon ke pe ke jong me try ngin long kita ki brio ki ba ya thakalanti ka bade khanamba ki brio try ki bana shabar kin yo I ka jim jungi bangin long kita ki khon ki jong me try. Ani ka por kar pat me ba mindar kat bat ki brio ki jong me ki lens tlak per thai to long kat bat ki ba to ri to samar ki try mat kham tam to long kat bat ki pa pang mishtom to ai ki try ka bor ba ki la ban shani a me bakin so to try kat bangi dang don nik slak per thai nginam yo try ka jing suk ka bangin dan kam Rita yara bangin yai pe shakata gari ba me la pen krem ta jungi haba ki jing mat ki jing pang shtam ki nam dan sho to long kat ban ngi we pi we ga nak sngi ru kam jobor ashisngi to sngo try jing khot kat pa jungi ki nang pop ma to ma bi ki pop jungi ka te jis ngapan amen Shua bangin yo sngo ya ka khubor na ka ktien jong blay tingin ruai ka we ka jing ruai kum ka jing ruai kerpang. Ngai kublai pi ki prabngai na kabalang lapalang na kabenta kaching ruai basang tunat jong pi na kabenta kaching duai ban na kabenta kaching duai bat na kabenta kaching ruai kerpang ru hani klimat ngin khat no ya evangelist amri lingdo ben yasami khubor na tin jong blai
Sasisian biang ko apnai ko blai phi bara haga kerteng bathiang tam u Jisu nong pen em jongi. Na pliang sko bhai phi sha kane ka jingeseng yalap jongi. Alung ba ka Zoom at ka YouTube ngila poi sha ka med ka ba pra. Ngi masngo kumno ka por ka yai ban mentang ngila poi sha ka med ka ba pra. Ngai scam phela yo ya ka jingger khu na ka med sha ka med ban mentang kan don sakawai ka jingger khu na ka menta jonga ba jong phi. Nung ba ka tien ublay. Sa sisiyan ako apan penpau iya ka jing sngau kemen jonga. Bangalayo iya ka negalat banya sam bat pi iya ka tien jong ublay. Nga duway bakat ba nga sam iya ka Khubor. Bakan long ka jingger ku na kamenta jonga ba jong pi ro kumjo. Ta ha ka por ha shwa begin yai no shakmat tongin pendam shwa ha ka jing duway tongin ai duway. Ni wan hakmat jome ko trai kumbangi long ki briu ki batlot ki baduna ki bapapa han rei ayangi ya ka kabuk syar ban khot ya ka kerteng jome bahag jing tlot jangi ngila ban yo ya ka bor hag jing duna jangi men pendap yangi hag jing long pop jangi men siu spa yangi ka snam jome bangin yo ya ka jing pen em ni wan ko trai kan ra namar ngisngot ho bingam la ban pendap ya ka ne ka kam klem ka jing arab jome na kerpa de me hashwa bingin jam shakmat hashwa bingin play ya ten jome to play shwa ki no jongi to ayangi ya jing champang knang bingin la ban sngotu ya ten jome bingin la ban bot ya jing shisha na do wai ben pa yo men sem jome ban yarap yangi na do bas dang jong kane ka Khubor hado bakut jong ka Khubor ban do wai ben don lang bat kino snap lagi don hakano no jaka ben bit ben biang ya kitiar kita knang ba ka Khubor kan poi daga ba shai shaki Aduai ko try hagan ka por men kurku yangi hagar kam ka kerpang na bagini barong ipan hagar tengu Jisu no pen jangi amen ko abnai ko blai ya ka balang lapalang bala kurku yak jing shakri jangi da gitu ki jingruai ki basngot tenat bat ki basngot thiang ai bo blai unyai pedang men kurku ya phi kat ba phidang shakri ya u hakisap ki phong ki ba u ai ya phi ko abnai ko blai ro ya pastor Aibor ibala pulis dang lapdens ko bah ba ibala duai nak menta jongi hagne ka por ngine jam no sha ka Khubor ka jong ublai ka met ba pra menin ngi pulen ya ka Khubor ba ka don ka jingkhat ba ka don ka jingmi ublai u khat ya ki khon jang u menin ngi pule la jin ko ba hinyo sen ublai u khat ya ki khon jang u ban mi na ka pop u khat ya ki ban mi na ka pop ngia pe kumno kini ki bal ngia I menen kumno kini ki balang ki mi naga wai ka por shaka wai ka por ban mi naga popa mentapat ngine pule balai bengi ha ban mi ngi ba menen haga benta ba Khatduh ublai udang khot yangi menta ban mi na kita ki kunhun ki ba bon ban ya sno bar kata ka kunhun ke jong ublai ka kunhun ka ba mane ya ublai ha ka jing shisha mentapat ngine pule balai bangi don kam ban mi nang nongin mi shanongin lai nang nongin mi shanongin lai kane ka Khubor kam dei ka jing pen rem yano kane ka Khubor ka dei ka jing shisha ba kane ka Khubor ka dei ro ka jing khot jong ublai nang bana ki khon jong u ki ba im ha kane ka sngi ka Khatduh ka kerteng jong kane ka Khubor shaka jing shakri ba shisha shaka jing shakri ba shisha tungine ya no shaka tin jong ublai pangine pule ya kane ka Khubor kabal ai kerteng shaka jing shakri ba shisha ngi I haka mek ban riu baka don ka thma ka ki ka thma habneng baka ne ka thma kalwan hier shaka pertei baka basngosi baka ne ka thma ka don menta ka jing im jonga ba jongpi hanrei ublai pat uthaulat kumno bangila ban mi no kumno bangila ban job haka ne ka jing ya le hanrei ka don pat ka jingkeli ka makwa nga kabanga kwa ban keli ka ne ka jing ya le ka ai ka thong la ne ka ai ka jing thmu la ne ka ai ka ta ka gol jong u satan ka ba ukwa ban yo lengba ka ne ka jing ya le ka ai ka ta ka gol la ne ka thong ka jing thmu ka ba ukwa ban poi lengba ka ne ka jing ya le balai ba satan wan ra ka ne ka jing ya le ka ai ka jing kwa jong u ka tin jong u blai ka ai ngi ya ka juba ho mathayas ka lanong ka basaw ka khot ka khandai ka dabo satan wan ra ya ka ne ka jing ya le ka dabo satan wan ra ya ka ne ka jing ya le ha ka jing im jongi na mar ba ukwa ya ka jing mane ka issue ka dai ka jing mane u satan ukwa ya ka jing mane tong ini pule ka ne ka khot ong kumne bat ula ong hau
kita ki ai baro ngan saai hame ladme dem ban mane yanga kane ka sin ka balai ba syaitan open shoya u Jisu u kono blay wangan ailut yakini baro hame ladme kloi ban dem ban mane yanga kane ka jingale ka issue ka jongka ka daw ka jongka ka dei Kadau jung ka jing mane u syaitan u kwa ya ka jing mane u blai u balong unong bu unong thau unong pendap penbiang unong sispa unong pen emu jangi u dei hak ban yo ya ka jing mane handrai u syaitan pat u balong unong penjat pen pra nang pen yap u kwa pen ban ya ka jing mane yanong in ai ha ka bakut jong ka jing ele yanong in ai ya ka jing mane ngin ai ngin mane yo ublay uba shisha lan ngin mane yo syaitan ha kajing bakla ngin mane yo ublay uba dei hok man yo ya kajing mane lan ngin mane yo syaitan unong pen yap unong pen jat unong pen bra yano ngin mane kane ka dei ka bakut jong kane ka jingale bat kane ka jingale ka yai peteng hado menta yano ngin mane ko ban pen ep ba ha ka bible kadang kapor baki kon ki jong ublay ki hapan jid yanokin mane ya phai bang ngamanta syaka kitab sem kalau kabanungkong kada khot kaba khat pra kalau nang ba khat pra kada khot ba art poem kisem nungkong kisem kalau nang ba khat pra kada khot ba art poem ka ongom ne de haba walai jaw lawan hajar uta upai ba baro barulong sekat no pat pin yeng lengo hapdeng art li ki jingmut lalu try ke dekat ke bot kong ni lalu try ulang ublay titu bot ya u hanre la ubal ulang ublay titu bot ya uta kadon kapor ki kon Israel ki don hapdeng ki yo ya kalat banjit ki don hapdeng jong ka jingjit yano ki kin jet man mane hatu kin mane ya ublay lane kin mane ya ubal kin mane yo ublay lane kin mane yo ublay thau kin mane yo uta utrai unong penem jangki lane kin mane yo unong penyam yano kin mane pi hagane ga por balai ba ki kon Israel ki hapan jet kumne namar usem jangki kon Israel hagane ga por usem ahap uyo ya ka lok kabalong ka nang mane blay thau ka Jezebel kabalong ka nang mane blay thau ka nang mane yo ublay bal te kumta kane ka lok jong ni usim kala pelong ya u unang mane blay thau pat une usim ro na lor ba ulong unang mane blay thau yala de ula ko ngo ya ka jing bakla jong u ulaya lang ya ki khor gi jong ublay ulaya lang ya ki khon jong ublay ban mane lang ya uta ublay bal pi ki khon Israel ki khon ki bala jet kerpang da ublay ban pen isya ka perthai u ai ublay ba shisha da ba ki mane ya ublay ublay ukwa ban kurku ya ka perthai lengba jongki ban pen i la ki man ne shisha ya ublay kin yo ya ka jing kurku bat ka perthai ba ka phai shi ka jing im jongki kon Israel kan ya i ya ki jing kurku jong ublay ba im la ngi mane hok ya u han rai ki ne ki kan hon ki jong ublay ki ne ki kon ki jong ublay ki ne ki brek bala jet da ublay menta kilas dang ban phai no na ublay bat ki pai shiki blay jong ka perthai u blay bal ka bible ka ong u ai u blay bal tong ini pule na ka bible tong ini samhama tong ini pule na ka history u ai u blay bal hagane ka dur ka mang kwa ban pin ep u blay bal hagak tin paran ki khade u god of the sun ka bamut u blay jong ka sngi u blay jong ka sngi wa ai kerteng ro ya u unong sin shar jong ka beneng lani ruler of heaven pi u syaitan u kwa balong unong sen syar hapneng handrai umla tikumta uwan ra ya kata ideology ka jimut berkat hang ne hapthei bat uthau ya ublay thau kenang ba ki brew kin yo mane ya une ublay bal u balong unong sen syar jeng ka beneng hari ka kerteng jong une ublay bal ka jimut jong ka kerteng jong u kamut ublay jong ka sngi ublay jong ka sngi ka Jezebel kalong kanong mane ya ublay jong kasngi kumta u ahap ula sedang ban bot ya kalok jong ula mane ya ublay sngi kumta ki kon Israel la ya lam ya ki ban mane ya ublay sngi kumta ki kon Israel ki don hapdeng ka jinjit yano pin mane ya ublay sngi lane pin mane ya ublay ubashisha ka duty lane ka kamram jong ulaija kadai ban pai ya ki kon jong ublay naga ba mane ya ublay sngi shaka ba mane ya ublay ubat how ya ka sngi
Nek ba mane ya ki blay tau, sya ba mane ya u blay unong bo nong tau. Ya no kin mane menta. De kumta ki kon Israel ka basngosi ki mane ya u blay tau, ba haba ki mane ya u blay bal. U balong u blay sngi, u balong u blay jangka jing roi jing par ki ong ki khot ya u. Kumta u blay wong pi mane ya u blay bal, te kumta ngan kenran din no. Ai ba u blay bal jong pi uni yarap ya pi. U blay u kenran din ko malai snem. Ba uslap u klem ham. Tagari kala shitam. Ki kon Israel kala shitam. Ublay baja ki umla ban yarap yaki. Ublay baja ki umla ban ayaw ta uslap haki. Ublay baja ki umla ban pendap yak jing don kam jong ki. Hak jaka ban pai sya ublay ki pai pan ban sya ubar. Andre ublay we i. Ublay badap dak jing ai. Ublay we i la dak ki kon janga ki pedang ban mane yo ublay bal kin yap da shisha. Gumta upa ya Elijah ong Elijah le pai biang. Le pai bet pen I haki kon Israel. U ublay ba shisha. Mangane ublay bal ne. Pen I haki kon Israel. Bat kane ka jingya pen I. Kane ka showdown. Ni I ka haulom Carmel. Kane ka showdown. Kala long haulom Carmel. Tong ini pule ya kane ka showdown ka jingya pen I. U ublay ba shisha. Ublay utrai unong bo nang tao ya ka beneng ya bat ya kendau lane ublay bal ubalong ublay sngi ublay bayap unong ublay tao tingumta nungkong isim kalau nong ka bakhat pra ka khat ka baat poar wong Elijah kumne deu Elijah ulang ha uta upai ba manga tang marwehi ngarang sa unong ya thola pa jamutrai Handrai kinong ya thola pa jong ubal kilong saus pa san pengot pi ha ka por sa tang marway Elijah usa sa tang marway ulong utaw nong shakriya ublay sa tang marway unong ya thola pa jong utray ki babon kilalait no sya ubal record ka babot ka ongkom ni namar kata dongin ya ai atokin ai yangi artli ki masidap Tokin jid uway umasidap yaki Ukraini yaki niki nang ito lapa jong ubal bat tokin ot tukraya u bat tokin bo ya u halor kiding tekin bo ak tekin ambo ding hapo ngaro ngan kre ya uta umasidap bat ngan bo ya u halor kiding bat ngan ambo ding ngani gadai ka jingale walai jawang ban pen I u ayu bleu ba shisha yangin bo artli kiduan ayangi artli ki masidap kini ki no ya thola pa jong ubal kin shimu way masi ngangan shimu way masi kino ya thola pa jong ubal kin ot ya unu masi jang ki bat kin bu ya u halor kiding hanre kim dei ban bu ding ngarungan le ya kajo ngan bu ya kiding ngan te ya kaduan bat ngan ot ya unu masi ngan bu ya u halor kiding tangta ngin ya yo I u ublay obashisha bat ka khot ka babut ka ongkum ne matukot mapi haka kerteng uta ublay jong pi ban ngaru ngan khot haka kerteng uta utrai jonga ti ublay ubapa yakading tu unlong ublay wang nginambo yakiding hanrei ublay ubapa yakading lada ublay jong pi upa yakading ublay jong pi unlong ublay jong ki kon Israel lada ublay jonga on pa yakading ublay jonga ulong ublay jong ki kon Israel mano ban pa yakading kumta kilay menjur yakane but kane ka showdown kala sedang mount ulom Carmel kane ka showdown kala sedang ulom Carmel kine ki saus pa san peungut kino ya thola pa jong ubal kila teye keduan jong ki kala shim ya taw masi ki pai ba ki babon ki dan na kaliang jong ki but kila sedang man khot ya taw ublay ba jong ki nado pa mi ka sngi hado ba sep ka sngi kabas ngosi banong ta ublay bal jong ki umyo sngaw yaki namar ba ulong ublay ba yapa umyo sngaw yaki kumta une Elijah kum kreng kai yaki yore se ba ublay jong pi u samthia lani ulay kai pertak ham jam te kumta kine ki saus pa sang phangut kila sedang ban ot no yaki ki kijat jong ki kila sedang no ban ot yaka met jong ki kila pertak lat yai ha ka bakut mdon mdon ding mdon sur kabawan na beneng mdon kumta Elijah ang kaladai kapali jonga siya nga bantay no ya keduan jonga ula tay ya keduan ula bu ya kiding ula od ya tomasi bat ula bu ya u halor keduan wang the no da ka te no da ka di kumta Elijah
ulas dang menduai. Ulas dang menduai orang atrai. Tu pen I mentah. Bila bani I kani kadur. Atrai pen I mentah. Uai ublay oba shisha. Uai ublay oba shisha. Shim ya kani ka jing ai ngot thang jonga. Haka klimat ka ba wala jau duai ka ding ka wana hab napneng ka bam ya ka bam ya ka masi ka bam ki ding ka bam ki mau ka bam ya ka tpeiro ka Bible ka ong. Ka bam lut pai. Te kumta ki briu ki I uai ublay oba shisha nung kong kis em khat pra at way nang ta ki jubab te haba utau pai ba baro ulia I yakata kila demngon hakikmat jangki bar kila ong utrai ulong ublay ka kamram jong u Elijah ka dei bak pen pai yaki kon jong ublay na ka ba mane ya ublay uba bakla ublay uba yap syak ba mane ya ublay uba in ka kamram jong u Elijah kadai ban pen pai ya kibreu nagba mane ya ublay sngi sya ublay utrai jong kitrai usim jong kisim hana ka basngau pelapat ya sya ngamenta ka basngau pela umalaki ka kitab umalaki kalau nang ka basau ka khat ka basan ka kitab umalaki kalau nang ka basau ka khat basan ka ongkum ne hakmi ngan pha skam hasngat ni ka khat kalau badon kam hakmi ngan pha hapi ya Elias unong ya thola pa shwa bakan poi kata ka sngi bakrau bat ka ba iteng o dry ka tin jong ublay ka ong ngan pha yo Elijah hakis sngi ki Khatduh bat un pen pai ya ka don nod ki pa shakikon bat ka don nod ki kon shakikpa yo bangan wan sho ya ka kendau da ka jing tim ka Bible ka ong Sengap ni ka khat ka ba phla ba ka Bible ka ong hakis ngi ki Khatduh hashwa ba Jisu unwan hakasin ka baar ngan pa ya Elijah ban yalap ya ka Khubor ka kamram jong Elijah ka dei ban pen pai ya ki kon ublay na ka ba mane ya ki blay sngi syaka ba mane ya ki blay syaka ba mane ya ublay jong ki blay usim jong kisim mendapat ublay uang hakis sngi ba Khatduh ro ngadon kam yo Elijah hatu ublay un penmipat yo Elijah un pha yalap ya usha jawai shillong na ta sha nong stoin kane ka jing pha jong ublay yo Elijah kam dei de ka ba penmipat ya handrei ka mensim yalap jong Elijah ka kamram jong Elijah ublay un pha biang hakikon jong u hakisngi ki Khatduh kamamut kan sadon biang ka jing pai din kan sadon biang ka jing pen pai na ka ba mane ya ki blay sngi sya ka ba mane ya ublay ba shisha ka jing kelipat menta hatu kan sadon ka jing mane blay sngi hapdeng ki kon jong ublay hakisngi ki Khatduh kata ka jing keli ka kongsan hatu kan sadon em ka jing mane blay sngi hapdeng ki Kristan hakisngi ki Khatduh yang ini pay yang ini pay ya ke Bible pada ya ke history pada ngin dip hatukan dan em yang ini yat syakman kata kadai ke jingkeli hatukan dan em ke jing mane blay sngi hapdang ki Kristan ki konjong ublay hakisngi ki Khatduh tu ngin yat syakman pada ngin pulem pi hakane ka dur pila bne I kini ki art li ki pisah pi hakapor jong Elijah ka don kajing jit hapdeng art li ki blay kini ki art li ki blay ublay uba im bat ublay bal bat pitip ne em ublay uba im bat ublay bal ki shim ublay bal ushim ya ka jo ka kerteng jong ublay uba im tung ini pe ya kane ka chat hang ne kane ka chat na shiliang kadai ka kerteng utrai bat na shiliang pat kadai ka kerteng jong ubal utrai ha ar ki chronicle kalanong ka ba ar pheu ka khat kan riu la khot ya usim ka beneng but ubal ro kat kum kan new encyclopedia kaya tho yang ni ba ubal ki khot ya ruler of heaven ka bamun unong sin charge ka beneng ka bamun usim ya ka kerteng ublay upersyang ban bot ko ublay nang ta ya ublay la khot ya ka jing shai Jisu ong ngalong ka jing shai jing ka pertei pitip ne am ubal ro ong ba ulong ka jing shai ki khot ya ublay sngi upersyang ban shim ya ka kerteng jong ublay upersyang ban yunu jor ya le ban ublay upersyang ban leblay kata ka gamat upersyang ban leblay kamat ka balai hanga ni ka khot u yonis ka lonong ba saw ka khot ka ba shipel ublay u khot ya le ba ulong ka ba em
Nang ta ubal pat sakaway ka kerteng jong ubal ba uday ublay jong uslap uro ulang ka ombaim ulapan penem ya kibriu pi ubal upersyangkala kat yai ban bot tek kum ublay tekane kadur hang ne kane kadur hang ne pi ya kini ki art ki pisa ka pisa ka ba shisha bat ka pisa thok nga ubriu bam juyo bha ban ban kenya ki pisa ngam datip ha kumno ban punya per ha pedeng ka pisa ba shisha bat ka pisa thok ha la de pi pe ya kini ki art ki pisa pi ba kilong kajo la de pe punya bha la de kibri kim dan ya ke jing start kim la ban pin itho ka ai ka pisa ka ba shisha ka ai ka pisa thok ti kum juro ha ka jing shakri jangi usaitan upersyangkala kat yai ban shim ya kata ka jinglong ban shim ya kata ka kerteng ke jong ublay ban le kum ublay knang ba kibri kim la ban itho u ai ba shisha u ai ba bakla hanrel de pikwa ban tip ya ka ba shisha ale de pikwa ban tip ya ka ba bakla piha ban tip shwa ya ka ba shisha hakini ki art ki bisa kini ki art ki bisa lara ubriu ukwa ban tip kano ka pisa thok bat kano ka pisa ka ba shisha uha ban tip shwa ya ka ba shisha knang ba ula ban penitho kano ka pisa thok lara tip ya ka ba shisha uta ubriu uncha sha thok da ka pisa thok de kumta kalau kum johi lara ngingim tip ya ublay ba shisha ya ka lenti ka ba shisha nyamla ban penitho ya ka lenti ka ba bakla teka ai galenti ka ba shisha ngila de pulen bakane ka jinyale ka ba kut jongka ka dei hak banjit yano ngin mane ya ka ba shisha lane ngin mane ya ka ba bakla hane knang ban tip kano ka ba shisha kano ka ba bakla ni ha ban tip shwa kano ka lenti ka ba shisha lade kwa ban tip ya ka ba bakla ni ha ban tip shwa ya ka ba shisha ka lenti ka ba shisha ka ai ka lenti ka ba shisha ya phai bat nga menta sha usam kalanong sam kalanong ba chispa khat khandai kan khat ba chispa san phawai chispa khat khandai chispa san phawai ka ongkum ne melong hajan atrai bar ki hukum jong utrai baro om tang khandai tali om tang pratali om tang shiteng baro ki long ka jing shisha ki hukum jong ublay ki long ka jing shisha te ka bakla pat ka de kata ka ba srim bat hukum jong ublay hanre om kum ka hukum jong ublay ka ba srim kum ka hukum jong ublay hanre om kum ka hukum jong ublay ni hakini ki blay bal ublay bal ushem ya ka kerteng utrai baro lightly ki kerteng jong ublay ublay bal ong ngalang unos charge ka beneng ngadai ujing shai bat ngadon ya ka umbaem kumba Jisu uang te ka babakla ka dai ka ta ka ba serim bat ka ba shisha tong ini pule menta ya ki hukum jong ublay bat ngin pule ki ai kita ki ba serim bat hukum jong ublay ngina phaino syaki hukum jong ublay ka hukum ka benengkong ka ongkum ne menam yo laki wei pat ki blay ki kristan baro hoi ki lu sumar ya kan ka wei ka hukum mdon syo da ki wei ki blay ki mane tangyo Jisu unong pen jangki bat ka hukum ka baar menam thau blay thau ki kristan menta ki babon ki kristan protestan ki klem mane dam syo ha ki blay thau kila klet mo ya kijing thau blay thau Martin Luther ulami na kata thau blay thau bat uya lam ya ki ha ka jing shisha bat ka hukum ka balai menam shim thala ya ka kerteng utrai ublay jangme ki babon ki kristan menta ki klem shim thala syo ya ka kerteng utrai ublay jangki ka hukum ka basapan ken mau ya ka singi sabatan ban rakhi khoi ya ka ki babon ki kristan menta ki ong ya lai chaka syaying mane man lag singi sande ni ken mau ya ka singi sabatan ka hukum ka basan ka ong buram ya ki kemeki kpa hot ni buram ki kemeki kpa menam penyap menam klim menam to menam sakilam ke lamler menam ikwa ya kita barok ni hikai han repetip ne em kadang ka wei ka hukum ka bala jande han re kadang long ka bakla ki babon ki kristan kidang sumar bakla ya ka kata garein ka hukum ka basau pai hagan ga chan ka hukum ka basau ka bang ken mau ya ka singi sabaton ban rakhi khoi ya ka ngam kwa ban klet ya ka mat jongi ka dei hatu dang don ne em ka jing mane blaisngi hakine ki juk jongi menta hap deng ki kristan ngini pule ya ka nei ka hukum ka basau bat ngin yo ban tip la ka don ne em
ka hukum ka basau ka ong kin mau ya ka sngi sabaton ban rakhe kho ya ka ai ka sngi sabaton to ngini pule na ka Bible Genesis ka long ka ar ka khat ka ar bat balai ka ong te ha ka ba hinyau ka sngi u blai ula pendak no ya laki kam jong u ya ki ba ula pelong bat ha ka ba hinyau ka sngi ula shang sngi na ki kam jong u baro bat ula ba ya ka ba ula pelong bat u blai ula khu ya ka ta ka ba hinyau ka sngi bat ula kentang kho ya ka u blai ula ar laki kam na ka benta ka ni ka sngi ka ba hinyau u kurku ya ka bat u kentang ya ka ai ka ni ka sngi ka ba hinyau ki ba bon ki bri ki ong ka sngi Sunday ken ka ni ka sngi ka ba hinyau hari tu ngina phai shi ka Bible pat ka ong kum no ka ai ka sngi ka ba hinyau ngina phai shi ka Bible pat ka ong sama ka Bible pat ka ong ka sngi ka ba hinyau ka ni ka sngi Saturday kum no ngitip ya ka ni tu ngina phai shi ka jing tho jong ka balang Catholic na ka convert catechism kong kum ni hakitin parang kong which day is the Sabbath day ki jubab ki ong Saturday is the Sabbath day balai pat u Kristan menta u syang sngi ha ka sngi Sunday ha ka jaka ban syang sngi ha ka sngi Sajan ka sngi Sabaton balai pat ki shim de ka bakla pi ngalai thu ya pi ka bakla kalong tek kum ka ba shisha han rei ka don ka jinge per tang khandiat ka hukum ka basau kadai syapang ka jing syong sngi shi sen stayau ha ka sngi ka hinyau usaitan open ke lai ka ta ka sngi usaitan open ke lai ka ta ka sngi open syong sngi ya ki briu ha ka sngi ka benengkong ha ka jaka ban pen syong sngi ya ki ha ka sngi ka ba hinyau to ngini pule balai pat la pen ke la ya ka sngi lapi pule na ka Bible kat kum na ka gospel kat kum Markus kalau nang ka ba khat riu kat khat ka ba ar ka ong kum ne dang step hakas ngi nengkong u Jisu umipat dang step hakas ngi nengkong u Jisu umipat kabamut kata kas ngi mipat jong u Jisu ka Bible ka khat ya ka sngi nengkong jong ka tayo mentapat kibri ki khat ya ka sngi mipat jong u Jisu ki khat ya ka Sunday menta ki khat ya ka Sunday ka Bible pat ka khat ya ka sngi nengkong jong ka tayo ka jingkeli pat menta ka jingkeli mano bapun kela ya kasni mana bapun kela ya kasni hato dei u blai bapun kela dei ki apostol bapun kela to ini phai shi ka Bible hato dei u Jisu bapun kela na kasni Sajan shi kasni Sunday yang ini pule ya ka Bible dei u Jisu Lukas ka gospel Lukas ka lanang ba sawar khat ko handriu dei u Jisu ulawan Hanasaret ha ka ba la pensan penrang ba ya dei ula le rung kumba ulu la jule ha kasni Sabaton haka synagogue kumba ujule ujisu le rung chaka synagogue haka sngi omde haka sngi nengkong jong tayo hanre haka sngi Sabaton ujisu uklem pen kelah but hatu ki senran pat ki pen kelah to gini pule na ka Bible ki kam kalau nang ka bakhat nyau ka khat ka baar ki kam kalau nang ka bakhat nyau ka khat ka baar te upol kumba ulu jule ula le rung haki but lai Sabaton ula pen inya haki na kijing tho uporo ulai chaka synagogue ulai jingaseng hakasngi Sabaton kumba ula ju le ka Bible ka ong kumba ulu ju le haki sngi nengkong jong katayo hanre hakasngi Sabaton manopat papen kela mentang ini pule hatu ka don em ka jing mane blaisngi haki ni sngi jongi manopat papen kela ka history ka yatho yangi badai u Konstantin u papen kela u Konstantin haka nyau terik u benai march usnam laispa arpaway nyau terik u benai march laispa arpaway u Konstantin open kela ya kasngi Sabaton open kela ya kasngi syong thai na kasngi ka nyau cha kasngi ka nengkong jong katayo kasngi mipat jong u Jisu balai ba u Konstantin open kela ka ne ga de ka jingkeli bangine pule menta na ka e ka daw ba u Konstantin open kela ya kasngi syong sngi na ka e ka daw u Konstantin ngini pule menta syapang u Konstantin ya ka history kumno ba ya ka sngi syong sngi la pen kela bat kumno menta lawan ra ya ka jing manai blaisngi hapden ki Kristan menta u Konstantin udei u khon jong u Constantius Chlorus une udei unong mane blaisngi u pa jong u Constantius Chlorus udei unong mane blaisngi u blaisngi u ba kon une u pa jong u mane ka history ka yatho yangi umane hagne ka dur khila bane u mane ya u blai Apollos u blai thau Apollos u blai thau Apollos u blai thau Apollos u dei u blai sngi
Ublay sengi, ya ublay tau Apollos, ki nong Rom ki syait mane haka sengi nengkong jong katayo. Haka sengi nengkong jong katayo. Lebih baik ya kena gadur, pinyo i ya ka circle, kena ka bentar jong ka circle. Pi ya ka sengi haka klik jong Apollos. Apollos udai ublay jong ka sengi, ublay sengi. Nang kini ki nong Rom hak Khubor ki syait mane yo Apollos haka sengi nengkong jong katayo. Ba pitip ne haka por ba u Konstantin udang long u kena u bod ya ka jinghikai jong u kpa jong u om ya ka jinghikai jong ka keme jong u Konstantin ka ka Kristan hanrai u kpa jong u pat u dei unong mane blaisngi te kumta u Konstantin u bod ya ukpa om ya ka keme but haka por ba u Konstantin ulas dang ban long usamla la pha tra ya u hapo jong u wei nong sensyar u bekerteng u Diocletian u balong unong penyap ya ki Kristan but u Konstantin u syem bentah ban penyap ya ki Kristan hanrei ka history ka tho yangi ba u ne u Konstantin u kelalong Kristan haus nam laispak khatar AD Laispa khatar AD u Konstantin u kela Kristan ngini pule balai u kela Kristan kumno u kela Kristan long ba hau laispa khatar u kpa jong u khlat no te kumta u Konstantin u ha ban shim no ya ka khet u shim ya ka khet ba ya jing sinchar jong u kpa jong u hanre hak ko por don sangut kinong sinchar harom u Konstantin u de u wai ne kinong sinchar te kumta ban job ya kini ki sangut barakot u ha ban yale eki ula job ya ki argut ba sa satang away Maxentius. Di kumta u hap niya ya uni uway unong sensyar ba Khubor. But u Konstantin uwan nakajaka ka batulot bor. Uwan nakajaka ka benta jong kahima ka kam duna bor. Di kumta udan kami ka jingyarap. Udan kami ka jingyarap jong ublay jong ulane udan kami ka jingyarap jong kibril. Di kumta hakane ka tma hosnam laispa khatar ka bagi khat ka Mivian Bridge war. Ka Mivian Bridge. U Konstantin bat uni nong sensyar jong ka Rom, we pat nong sensyar jong ka Rom. Kila ya le hakane ka tma, bat haka jing ya le jong ki. U Konstantin ya tho ba ong haswa bangan hiar syakane ka tma. Ngaya i ka jing ipau habneng. Kane ka jing ipau habneng ka long haka dur jong ka ding pna. Bat ka surn na utau ding pna ka wan bat ka ong hanga. Da uni sumbal menjob ya ka tma. Di kumta ule le ya uni nong sensyar ba Khubor bat ula job u Konstantin u ai ya ka jingyaro sya u blay jong ka ding pna u blay jong ka ding pna na ka benta ka jing job jong u di kumta uni u Konstantin u kamba ula u ong ba unlong u Kristano na do menta kasngi namar dai u blay ba ai u ya ka ket dai u blay ba yarab ya u ban job ya uni no ya le bas nong uni nong sensyar ba kraw hanrai kata kam dai ka jing shisha kata kadai ka kam thok jong u balai nga ong kumne ngini pule hadin pat ngini i hatu ula kelas shisha ne ula kelas shisha ba unlong Kristan ne ka history ka tho yangi ba hak to ka por ki shakri ki jong ublay ki yalap ya ka gospel haba ki yalap ya ka gospel ki babon ki briu hapo Rom ki long yeng sem hapo Rom ki kelalong ki Kristan ba u Konstantin u yo i baki Kristan kilas dang ban shim ya upod jong kinong mane blay thau kilas dang kilas dang ban shim ya kita long yeng long sem jong kinong nong mane blay thau but Konstantin usnotho ba ka majority hadin habot kan long hi ki Kristan te kumta wong bangan yo ya ka bor ka bakam klain ngan kelalong u Kristan najrong hanrei ulong pat unong mane blaisngi napo kumno ngala banong ya kane ya phai ban nga sakawai ka dur hakane ka dur pila ban i ya ka pisa jong u Konstantin u Konstantin ya skabha ya syabat nga hakane ka benta skap yang hakane benta u Konstantin u kelalong Kristan hausnam laispa khatar menshwa uju mane ya ublay Apollo ublay sengi hanrei hau laispa khanriu ula shna ya kane ka pisa jong u hakane ka pisa jong u Konstantin na ka wai ka liang ka don ka dur jong u na siliang pat ka kane ka pisa ka don ya ka dur jong ublay Apollo blay thau Apollo ublay sengi Apollo kabamut u Konstantin u kelalong u Kristan tang na jrong hanrei ki kam jong u kirang dai hi unong mane blay thau
Ukala Kristan tang najrong hanre hadono jangu udakan mauhi ya ublay sngi jangu ublay Apollo jangu. Om tang hakane kabenta ya phaibat nga syaka waipat kadur nga kwa ban pen EAP. Haus nam laispa arpusau edi. U Konstantin utaya ka wai ka tower ki khot ya ka column of Constantine kadang don hadok mentah apa Istanbul utaya ka wai ka tower but hajrong jong tower ubo ya ka dur jong ublay Apollo kapamut u Konstantin wala ada ulang u Kristan najrong napok pat udang long unang mane blaisngi nang tangila banyak I kamshai ya ka jing mane jong u ya ublay sngi jong u hakane ka benta ka ba open kala ya ka sngi chong sngi haka nyau terik ubnai match lais pa arpaway u Konstantin haoi ula kelalong Kristan najrong hari napo udang kuak ban mane kumba uju mane malakapor te kumta u Konstantin u bakelaong ba udai u Kristan u pensyong sngi yagi Kristan haka sngi kaba usai mane ya ublay Apollo jauh uang hakatin parang ko mane on the venerable day kasngi kabagentang jong kasngi kabagentang jong kasngi ay ba baro ki magistrate baro ki breu ki ba syang basa hak hima jonga kin syang sngi hakane kasngi deishu hakasngi kaba bo da ublay handre hakasngi kaba ngi mane ya ublay sngi kasngi kaba ngi mane ya ublay sngi te kumta u Konstantin ula penbor o ula ya lambak la ya ki konjong ublay siya ka ba mane ya ki blay sngi ngakwa ba niya to ya pi kani kalong ka johi hakapor jong Ahab ubalang usim jong ki Israel usim jong ki konjong ublay penban u Ahab u yalam ya ki siya ka ba mane ya ublay sngi barka menta ka history ka repeat yang sa chisen u Konstantin ubalang usim hakatokapor u kamya lede wa ulang u Kristan hanre une u Kristan u yalam yaki Kristan une u breu bakam ba ude Kristan u yalam yaki Kristan ban mane om ya ublay ba shisha hanre ya ublay sngi ki mane ya une ublay sngi jongki haka sngi nungkong jongka tayaw nangta da penskam ya gane haka wai ka jingyalang jongki Kristan hosnam laispa nriposan ki Kristan baro kinong yalam ki Kristan baro hak kapor kila penskam ya gane ka anjong Konstantin bar kila rai ba kim deisho pan chong sngi haka sngi sabaton ka sngi ka babu da ublay handre kin chong sngi no menta haka sngi ka babu da ubriu u Konstantin ka sngi ka ba mane om ya ublay ka sngi ka ba mane ya ublay sngi ublay Apollo nang tangin ya syakmat hak kapor la jin kumba shihajar arspa nripo snem nado usnem sanspa lai pra hado usnem kanyospa kendai pra la penbor ya kibriu ban mane hakasngi nengkong jong katayaw la don kibriu kuma mane ya ublay hakasngi kuma bu da ublay kin pensitom yaki kin twet yaki ki penyap yaki bat ka jing thokana ka history ka ya tho yangi badon kibriu ki bakerteng ki waldenses kine ki waldenses ki mane ya ublay kumba ublay uhukum yaki om kumba u Konstantin uhukum te kumta yakini kibriu la twet kini kibriu ki pet yap pila bane i ki yeng ki sam jong ki hangne kini kibriu ki pet yap shiki lom ki wa ki krem ki klaw ki lom ki wa ki krem ki krem ki klaw ki lom ki jakare jong kini kibriu kini kibriu ki bat ya jing shisha hanre u syaitan u twet yaki shihajar arspa henriu persnem u twet yaki nanta ublay ula buri yaki haklaw shihajar arspa henriu persnem hakini ki shihajar arspa henriu persnem nado bayalam u Konstantin lawan rong ki jing hikai bakla sha ka balang Kristan ngakwa pi bani i yakini ki dur menta katuka pansnyat jong ublay Apollo kala rung menta syaka balang Kristan kani kadur ke peni ba upop hakat kopor dan tang balang Katolik gumta upop ulas dang ban bu yakidur sngi kilas dang ban mane yakidur sngi kilas dang ban mane yakita ki jing mane bala wanra da u Konstantin om tang kine ya phaibat nga menta syaki jing rakhe kiba harukam kumka jing rakhe Christmas Desember arpusan tarik. Ka ai kane ka Desember arpusan tarik. Hoi mentang ikot ya ka sngi kajang u Jisu. Hanre ha jing shisha ka Bible ka klem tho. Lano ha tarik ka bakano la khayo Jisu ka Bible ka klem pen pa yangi ka klem ai yangi ya ka ya kini ki information hanre
ka arposan tarik jong ubnai Desember kam dei ka singkha jong u Jisu hari ka dei ka singkha jong ka wei ka blei mitra ka wei ka blei mitra ka dei ka singkha jong ka dei ka wei ka blei mitra ka dei ro ka blei sngi jong ki rom hangane ka jing pule hangane ngakwa ban pule ya phin the winter solstice occurs on December 25. It was the birthday of the unconqueror sun. Kadai ka sngi ka jong uta ublay sngi ubakerteng u mitra. Tikumta u Constantine haus nam laispa lai penriu u Constantine ulawan lamro yakane. Nakapor siya kapor kisay mane kisay lekman how arposan tarik ubnay Desember nagbanta kasngi ka jong ublay mitra tikumta u Constantine ula walam ro yakane sya ka jingay ki Kristan but ula substitute eka but uong kane ka arposan tarik jong ubnay Desember kadai kasngi ka jong u Jisu anta ki Kristan kelas dang ban mane ya umitra haka kerteng u Jisu ki mane ya umitra haka kerteng jong u Jisu ki mane ya ublay Apollo haka kerteng jong kasngi sabaton kasngi kabahinyaw ki pen kala sngi bahinyaw ya kasngi kabanengkong ontang kumta mentang ya poi pat ki Easter Sunday pi sya sngaw ne ki Easter Sunday ki Easter Monday ki ai gine ki Easter hoi ka Bible ke atho yang iba Jisu uyap hau hakasngi pengkret ka bangitip menta kasngi Friday u Jisu umipat hakasngi nengkong jong katayo ka bangitip menta kasngi Sunday handrei hakane kasngi Sunday ka bangi syai kibaki Kristan ki syai le niam baka dei ka Easter Sunday kasngi ka ba u Jisu umipat kane kamdei kasngi kane kamdei shisha kane ka kerteng Easter kamdei shisha ka jingmi pat jong u Jisu kane ka kerteng Easter ka wan ka blay kentai ka kerteng ka Easter kane ka blay kentai ka kerteng ka Easter ka dei ka tengah lani ka lok jong ubal udai ublay sngi bar ki syai le niam ya kane ka blay Easter kumjo hakasngi nengkong jong katayo kum haki benai April te u Constantine lawan raro ya kane ka jingle niam syaka balang Kristan ba menta ka balang Kristan kalas dang banlong kumaingi pule menen kalas dang banlong kum kata ka balang ka bala janiam balai ong bala janiam namar ki jinghi kai jong ublay ki jinghi kai jong ka jing shai kim don show ki don hakat mer jong ka jing yam la punyu nu jor ya ka jinglong jong ka balang ha ka kitab jing pen pau kala nong ka ba henriu ka dekat ka pra ko umum ni tinggal akmi bat hakmi baka kulai balip tu akau hakmi ka kulai balip tu pelak tin pareng bat utau ba syang halor jengka uba kerteng ka jingyam ublay unu jor ya kane ka jing jot jengka balang ya kane ka jing hikai ba bakla ki bawan rum syaka balang ya ka jing long jengka balang ha do ka por unu jor ya ka bat une ukulai balip tu ka bamut hat mer jengka jingyam menta ublay wan ra ya ke jing khat pat jing pen pau kalau nang kap hat pra kan khat ka basau to ya mi no naka upai lang jonga ba pinam ya syang lembat kita ki pop jongka to ya mi no naka pi menta ngi naka jing tho ba ublay ubo ya kasngi ka bahinyaw kasngi Saturday kasngi sajan bakan long ka sabaton handrei u Constantine pat wan ra ya ke jing kala om namar ba yo borna ublay handrei ba ukwa ban ya ki konjong ublay bakin mane ya ka blay sngi om yo ublay ba shisha to ula pen kala ya ka sngi chong thai jong ublay bat ula pen chong sngi ya ki Kristan ha ka sngi ba ki mane ya ka blay sngi bat ki Kristan menta ki mane ya u Jisu handrei pen ban ki mane ya ublay sngi Apollo kane gadai ka jing shisha nak tin jong ublay ba nak history hari ka basngo sipat baki ba bon ki Kristan hado menta ki pat yo ya kane jing shai dai na kane ga da bo ublay ong hau malaki ni pule ka to khat hau malaki kala nong ba sa
kadukhat kabasan dai na kana daw ublay uang yakine ki kintin ha ka kitab Malaki kalau nang kabasau kadukhat kabasan ko ang hakmi ngan pha hapi yau Elias unong ya thola pa shwaban poi kata ka sngi bakrau bat ka iting utrai ublay uangan pha yau Elijah Elias utheu yau Elijah hang ne ngan pha yau Elijah ka ai ka kamram jong Elijah pikin mau ne em ka ai ka kamram jong Elijah ka kamram jong Elijah ka dai ban pen phai ya ki breu na ka ba mane ya ki blaisngi sha ka ba mane ya ublay ba shisha menta ka jing mane blaisngi ngili iya ka haki jugjongi ki breu menta kim ka masho ya ka sngi sabaton utrai bar ki breu menta kila mane penban haka sngi Sunday haka sngi sabaton kani kam dai ka jing bakla jong pi wat mut bangawan ban penram ya PM ngawan ba de thu ya ka jing shisha namar la de pi pai shaka Bible la de pai shaka Bible ka jing khat jong ublay ya ki khon jong u ban mi no nakata ban mi no nakata ka balang ka bala jabo ka balang ka bala tingit hooi ki khon jong ublay ki mi ngi iyo Martin Luther u Calvin u Wycliffe u Zwingli but u John Huss ki mi na kita ki balang ba ki mi na kata ka balang ka bala jabo ka balang bala yalam bakla ka balang ka ba mane om ya ublay hanrei ki ba mane ya ublay sngi ha ka kerteng ublay unang pen em jong ki ha ka kerteng ublay u Jisu nang ta kine kila mi no kila e no ya kita ki jing hikai jong kane ka balang ka ba bakla hanrei ka ba sngo sipat dang don sakhendiat ka badang pendai yaki dan don sakhendiat ki jing hikai ka badang pendai yaki bakin long ha kata ka jing bakla te kum ta ublay u ong ya kini ki kenten nang ba u jing pen pau kalau nang ka khat sao ka khat ka ba nyau ublay u ong ya kini ki kenten jing pen pau khat sao ka khat ka ba nyau leng ba ke kitab jing pen pau khat sao ka khat ka ba nyau tu syap teng ya utrai batu ai ka buram hau na ba lawan kapor bishar jangu to pin mane dem ya uta ubat thau ya ka beneng bat ya ka khendeu bat ya ka duriau bat ya ki pukri pitip ne em ka kitab jingpen pau ka de ka kitab nak banta ki priu ki ba im hakis ngi Khatduh ka de ka kitab nak banta jonga ba jongpi tekumta kini ki kentin maham jong ublay ki Khubor maham jong ublay ki Khubor jeng ki lai angel ki balam an syam ki bangingi lam an syam ha ka kitab jing pen pau khat sao ka lanong ba ter na do ka khat ban riu ter ka Khubor ka banengkong jong angel banengkong ong syap tenya utrai namar ka lawan ka por bishar jong bat kini ki kentin ki babut nas tenat ki kong to pin mane dam ya uta ubat thau ya ka beneng bad ya ka khendeu bad ya ka duriau bad ya ki pukri pitip ne em ya kini ki kentin ngila ban syam ya ki ha ki sipeu hukum jong ublay kadon ka jing khot yangi ban lai phai biang sha ka jing mane ka ba shisha na mar ka jing bishar shen kan wan ka jing bishar kalawan ho ngitip ka jing bishar kala sedang hapneng menta ka jing bishar kalawan ka dan kala dai ka porengi pangilai phai pat sha ka jing mane ka ba shisha ka jing shakri ka ba shisha ka ba jing shakri ba shisha ka ba kumno hangne kane ka khat ka ong to pin mane dem nya uta ubat thau ya ka beneng thau ya ka khendeu thau ya ka duriau bat barok ki badon haka yakini ki kintin ngila ban syam yaki haki siphe hukum Exodus kalau nang ba ar pheu ka khat ba khatway pule bat ngamenta naba ha kita ki hendriu kisngi utrai ula thau ya ka beneng uthau ya ka khendeu ula thau ya ka duriau pi ini em yakini ki kintin la sot yakini ki kintin nak kitab Exodus bala bo yaki haka kitab jingpen pau bat baro ki badon haka handrai ula shongsngi ro haka taka sngi ka ba nyau na mar kata utrai ula kurku ya ka sngi sabaton ba ula pun kentang kho ya ka te kumta utrai u khot biang ya pi to kenmau ya ka sngi sabaton ban rakhe kho ya ka kata ka dai ka jingmane ka ba ublai u khot yangi menta kata ka dai ka jingmane ka ba ka kitab jingpen pau ka khot yangi pangiwan phai biang ka jing mane ya ublay uba shisha ka jing mane ya u haka sngi ka bahanyau om haka sngi ka babu da ubreu ka sngi ka babu da ublay kata ka de ka jing mane ka ba shisha satang kata ka we baro ki spe hukum ki babun ki kristan ki la lut yaki hare satang ka ne ka we ka dampan ka badang pendai yaki bat ka jing mane blay sngi hatu ka don em ka jing mane blay sngi hakini ki juk jongi menta oi ka don
Kasih Sunday come day kajing mane ke bala bu da ublay kade kajing mane ke bu da ubriu ubalong unang mane blaze ni barki Kristan ke babon menta kidang bot ya kane kajing hikai jemu hari ublay pat ukot ya pi ublay pat ukot ya nga kada ublay wong ngan pa ya ki Elijah hakis ngi Khatduh ban khot biang ya ki briu ban pai na ka ba mane sha ne ya ublay sngi sha ka ba mane ya ublay uba thao ya kasngi ban pai ne ba mane ya ki blay thao she ka ba mane ya ublay uba shisha unang bu unang thao kadang-kadang ki kam ki apostol kan ba san ka khat ka ba ar phokandai ki kam ki apostol san ar phokandai hato pin ko ngo ya ubriu ne ya ublay ne ya no pin ko ngo ya no pin mane kin mau em ka mat ka ba nung ko nga wan ra hang ne ka ba kut jong kan ne ka jingya le ka dei ban wanra ya ka jing mane bapin mane ya ubriu lane bapin mane ya ublay bapin mane ya ka jing bakla lane pin mane ya ka jing shisha ya no pin mane sotana ik jing jubab jing Petras ki kam san ar khandai ka ongkom ne te Petras bar ki apostol kilia tho bar ki laong ni dei ban ko ngo ya ublay kam tam ban ya ubriu ni dei ban ko ngo ya ublay kam tam ban ya ubriu ublay kwa ban ya i yaki kon jang u bakin mane ya ublay om ya ubriu bakin mane hakasngi ke bala bo da ublay om kasngi ke bala bo da ubriu nakwa ublay utrang yaki kon jang u bakin mane ya u hakasngi ke bala bo da ublay hatu pikloi ne menta kum baki kon Israel hoy hadin biki yo iba ublay ba shisha ki pai no sha u menta ublay ulapan iya pi ya ka jing shisha kalau dai ka por ya pi ban mi no bat man mane u haka jing shisha om haka sngi ka ba bu da ubriu ka sngi ningkong jong ka tayo ka de ka sngi baki mane ya ublay sngi hari ka sngi ka ba hinyau ka de ka sngi ka ba bu da ublay ban mane ya u haka jing shisha Khatduh kan wai kwa ban tho ya pi ya ka de ka jing tho khana ki ba bon ki briu ngala de ya tho manen ngong ki ba bon ki briu ong la ngi mane hanu ka sngi ru ka biang bai tang la ngi duwai sha ublay ba em hari ngakwa bane thoi api ublay la de phim ko ngu ya ka hukum jong ngating ba umla ban pediang ya kata ka jing syakri ya kan ka Khubor on yalap ha wai pa wai ubriu wadong ba kitu ki ba bon par ki bam tip ya kan ka Khubor kin long kom no ngakwa ban ya thoi api bat ublay ukular hi ba ya kan ka Khubor on yalap ha wai pa wai ubriu wai ubriu baro ki skor ki nyasngaw ya ka Khubor baro ki briu ki nyasngaw ya ka Khubor but ki haban jit lari kin mane ya ublay haka sngi balbo da ublay lane kin mane ya ublay ka sngi balbo da ubriu kin mane ya ublay uba shisha lane ya ublay sngi jit menta ki kon Israel ka basngaw tanat hadin ba u Elijah u yala ki jit ya ka jing shisha om ya ka bakla ngakwa ro ya pi ban jit ya ka jing shisha om ya ka jing bakla ka beneng ka kwa ro ya pi ban jit ya ka jing shisha om ya ka bakla ka ba pinang jit ai ba ublay kur khu ya pi amen ai ngo yo blay na ka bentak tu Khubor ya ka belawan ra hapring jongi bad ngai Khubor kerpang ya evangelist amri lingdo na ka bentak tu Khubor bagani ka por nginya pandemic kre ka bingi duai ni wana khmat chome ko pajing bhabneng 16 pan banai ngo yeme ne ka bentak Khubor ka bashai ka ba melawan ra lengba ka history ba lengba ka tin ka chome hoi ke history ka pensisha ya ka ka balai thul pa ha ka tin ke chongmi ker khuyangi wei pi wei baro ka bing sha skori ni Khubor na ko ga mi chkoi pat ai bagarum shulong tang ka Khubor ka sawa na ko ga skor ka mi na ko wei pat han rei bagan rung ha donut ba ka jingmu ti prakhat chungi bangin mani me ublai ubusisha ubas hawi ka bleng ba ke khndo bawla ai ru hangi ka sni sabatan bangin aban mani mi but hakane ka juk sni sabatan nginyai mani mi shesh ki bam jukot kar khu yangi we pi wei yaw no kran baya paro khat ki bisha skor ki snap tin ki jome ai ba ka jing kar khu jome ka ndap kar hai kam ta mi ki tu ki bre ko na pre ka jing jar ki biai leng bai ki jing pang ke ba u soitan rot he ak prothai menta ai ba ki nyo e ka jing lai loi na ka ni ka jing shitom jongki
Kerku a try kelong yeng long sam jongi baro mangila shisha ban chakri mi ban mani mi haka jing shisha ba kahok yakini barong ibu tibing pan haka teng Jisu to ai bujing ba jong bleu buk pan bam jukut kajing ai jong Jesus Christ bo try lem bat kajing slok ko thiang muslim ko kini lai ho we blai kinon kat par kiru ko jong baro haka leng ko porthai naru banta shish bam jukut ru amen sai sen pan ai khublai pi kinon snap ke boleh skor ek tin jong blai na ko ka mich ko pat la shai ru ngi priang so bha ngi phi be pinwan sha ka ni ka jo ka jing ya ka gospel na tin jong blai ya wer ki palok jong pi ki bahing basam jong pi bakiru kin yo alangi ka jing kerku sai sen pan ngai khu blai ru ye ki prabangi na la palang na ka ta ka jing ruai kerpang ba ka jing duai ba ka jing yalam jong ki ya jing aseng do bleng kerku ngi we pu thia su